Challenge ngam ju jop re. Dang sngewbha ïa phi ha kane ka episode 16 jong kane ka Q&A. Ban shim ïa kane ka bynta ngan khot ïa i John ba dei u co-host jong ka Q&A. Oh, ba ka bam bad ka kali. Ani. Ate sos palat shibun ka. Nsot ah. Eh, ano. Sos, ai sos. Mas cucu bam ïa di. Mano ba khot nyngkong eh ïa phi ban long actress? La khot ïa nga ban long actress. Dei i Bah Kirina Nongrum. Te ka first film ba nga act ka dei film ka pap. Snem aïu? Hajar khatphra ne khatkhyndai kumta hi nga la act. Khatkhyndai khyndai. Bang nem. Sat phi la ai sos pat shibun. Ni ni la sat. Haba bang haba sat. Next, next round. Ïa mlien te ban leh challenge ban bam sat te ka dang. Ni na sat. Jadi phi la ju ïoh award em? Eh. Pat ïoh award eh? Pat ju ïoh da te. Oh, men sa ïoh, oh, si. Ih, na. Nga ruh kyrmen ïa kata hi, ba phin ïoh hi. Eh, shiri. Ba bang ba sat. Ba ka sat, ba ka bang. Kat ki ba dih um ruh la rem. Ngin ïa peit mano ban jop i John ne jop nga mo. A jop ine hi da. Ba mlien. Ka film ka ban sa ba phi dang hi shoot mynta sa pynmih. Ki film kiba dang shoot mynta. Ki bun ki don hi te ba dang ap line ruh, ka film Satar dang ap line. Te Student Bangalore ruh ngi la jan dep shoot. Te ka Sympa ruh ngi dang ap line hi. Alright. Te ka Mynsiem Bakordor ngi dang shoot. Te bad ka Dukhi ruh ngi la jan dep hi. Katu ka film Escape Dhaka nga i mynta la don poster. Oh, Dhaka Escape. Alright. Ka Dhaka Escape ruh ka la jan mih hi ha u bnai October. Oh, phi don bynta tu? Ha katu ka film te nga shu don tang ïa ki music video hi. Oh. Ka mut nong actress side. Actress side. Tang ïa ki jingrwai hi. Mei kawei pat dep nga la dep kawei. Ka music video jong phi ba phi best, ba phi sngewtynnat. Ba sngewtynnat ba ak ka dei. Katu kaba ak ba nga hi ba i Kenny. Oh. Ka tu wat la shu jngai. Kumta? Ah, te ka dei ka music video. Te. Ba nga sngewtynnat ha ba nga. Te ynda ïohsngew i Kenny, ïa i Cherry in sa comment, in sa riki, in sa ba i sngewtynnat ba ïa ak bad i Kenny. Te. Ba dih um ting ram. Tang mane ba theh skane. Ngan kylli phi kawei ka dialogue artylli lane kawei artylli phi ka dialogue. Te jubab phi ma ngan kylli nga. Te, Cherry phi dang phi kynmaw kaei katu ka kyntien ba ong. Bah Duh, peit kiti ki khlur sha sa hit bneng, peit ïa ngi. Nga film ba tu actor mynta. Ka film ïa u? Jong Sunny Bosco am. Kita nang ka, dei nang dei re. Phi ym kynmaw shuh. Jong Sunny Bosco kan. Ka film Dukhi nga utu hi, itu hi ka film. Ong sa. Tong phi kan nga kylli phi. Ani, ka jingong tu ka film. Nga tip bad au Bah Duh bad tu Chelsea Dingda. Okay, ka dei. Ka dei. Okay. Ka kyrteng film pynang la klet. Ka dei. Pynang la klet. Dep pynlut pynïaid tylli. Ah, tylli jong nga shien. Oh, di nga kane kawei. Kynmaw ne em. Ka film ïa u ba ong nga tip bad phi tip. Nga tip bad phi tip. Kumta nga tip bad phi tip. Hap ong ba kumta nga tip bad phi tip dei kata ka jingïeit. Nga tip ba phi ïeit ïa nga, phi ïeit ïa nga, nga ïeit ïa phi. Ngam tip shuh kata. To ngan ai option ïa phi mo. Ka film Ïeit, ka film Dei Ma Phi, ka film Misuan Melody. Lai tylli kita ki option kita, lai tylli. Dei nang dei na film Ïeit. Dei da. Oh, dei da ki option. Misuan Melody. Dei Ma Phi. Alright. Ni lei ta ya, dang jop ïa hi ta. Oh. Phi ju leit show ne em, leit perform ne em sha kiwei ki shnong lada don ba khot ïa phi. Ngi shu leit. Kum ki. Men 17 tarik ruh nga dang wan sha Mukhla. Ka don ka program jong ka school hangto. Phi leh ban phi ai show ïa u ïa lade hangto. Shad ni ka. Nang na ni ei ma nang ta man shad kata shad um pat da nang ta ma shulik. Ni ta ma na bynta ki paidbah ki fans mo ba ki la kyrshan ïa nga te nga hap perform kawei ka jingshad na ka bynta jong phi ruh. Nang sa kano tylli. Samar kawei. Brand ki la theh sauce pang shibun te guys. Ni ma ha. Ngam poi pyrkhat ba ngan long kumne te nga sha dang school. Nga dei boss, gang boss. Gang boss. Nga shu leh khla bha te. Pait ïa sngew mynta ïong kumno. Nga shu leh boss bha school em. Kata nga ong hi trai kumno mon poi haduh kine ki kam. Ni kynnoh ni Zumba. Kata dap kot na. Mynta sngew mynta ïong kumno. Mynta te nga la tip sih. Mynta mynshuwa ïong nga kwah long gang. Gang ni gang. Mynta ïong long actress. Nga ka don ka film, film Dukhi Trai. Kaba nga long gang ka film. Alright. Ma sngewthuh em. Jingmut Dukhi. Dukhi. Phi la hikai skul dei. Ai em tu? Hikai sha phi sha. Nongkhlaw mynta te nga la ïeh. Assam hikai shuh namar ba la bun kam palat em kine ki kam. Nongkhlaw te nga la ïeh ma. Peit la bang kane. Ka doh em bam. Ani. Sat na. Em sha? Sha skul Umpling, tu nga leit. Umpling aïu? Umpling Presbyterian, tu nga leit sha Mizo Modern. Te pat nga 11, 12 ha Glekin. Te nga pass degree na Shillong College. Phi ju kwah ne em Sherry ban pursue sha ka Bollywood ah? Lane phi shu kwah ban pynkiew ïa ki kum ki Khasiwood? Kata te kwah beit hi mo da mano mano ruh namar ba peit kum shabar ki kiew bha em ki film eh. Ngi ha Khasi pat ngim da kiew re, lei mynta ban ïa kaba mynshuwa te mynta te ngi la kiew hi. Kwah hi ban pynkiew ïa ka Khasiwood jong ngi ma? Khasiwood. Okay. Then? And then, nga ong ïa phi bam ka doh. Nga la dep bam tylli. Lam dei. Ïa pei. Uei favorite actor jong phi? Khasi ne Bollywood ne? Khasi ruh Bollywood ruh. Khasi? Hooid. Dei i Bah Rudolph Mawlong. Te nangta? Jong Bollywood te ïa Tiger Shroff. Ta. Actress, favorite actress? Sweety Pala bad Regina jong te. Sweety Pala. Bad Regina. Te Bollywood te dei Kareena. Kareena Kapoor. Okay. Dei ma phi? Ki jingrwai. Aku berjingkang na pada dei ma phi. Te. Oh, jop hi phi lut nga. Te, ka talent aïu kaba phi don lait na ka kam film? Ka talent rap jhur, ba phi la ïohi ka video ba nga dang dep wan tih phan. Te ka jingim jong nga nga sngewtynnat ha ba ngan leit ban tih phan, ban thung jhur. Entah hi. Ngan dih na ka uma. Dih na, dih. Dih ngan dih. Yes, nga la jop nga ïa phi. Okay. Da jingsa da don Marcos bad Kirsty te ngan ym jop eh, da ba mynta shi wan i Bah John te nga la jop. Nga jop ïa ki bhei namar ba plie nga ïa ki video jong i, ym ju jop. Te nga jop na mynta ïa i. Ym ju jop na mynta. Bah John dei la sat palat, hopefully. Phi shait jingïalehkai sport? Hooid. Sport kan shu lehkai. Kum ki? Mynshuwa te nga shu lehkai kumta. Lehkai race nga pynïaid phi medal ngan shibun ha. Sha. Shibun ha. Cool. Gini, gini, gini. Mam da dan ashu la. Jangan gini ya. Jangan. Jangan. Lehkai ni dei Presbyterian Church of India. Ada shiphew. Bad phi. Peit kine ki medal ba ïoh i Sherry. Mynta dang ïa skul mo. Ba. Okay, ta. Okay. Kine shi ïoh best athlete, kine ruh best athlete, kine ruh best athlete, kine ruh best athlete. Ya. Ah, ïoh best athlete lehkai na state ruh. Ta. Ba mynta te ngam lah shuh. Mynta te ngam lah shuh. Ha ka por ba sngewsih. Da kumno phi leh ban lah ban pynjem? Ngap da jingrwai. Ngap da jingrwai jling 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 nga. Da sngewsih ka mut. Nga nyngkong nyngkong eh dang sngewsih nga shait duwai te, nga shait pan jingïarap na U Blei ba ngan lait kita kita baroh khoit. Hadien to da shu shong shu shong em pyrkhat pyrkhat em. Te beit da wapa te me jling shat beit. Baroh khoit. Sngewsih. Phi ju ïam ne em bat? Em bat te ïa. Shi ïam ïa nin mynta te. Kumpa mynshuwa kan pa dang act film. Hai. Shi ki briew ki shi, ntu mo ki shi comment te ki shi long don hate ba hot hate da ki comment shi ong kumta kumta. Shi don dik ba sha long shi sha kren beit ong kumta. Tymba nim ba jingdon jong kine ki producer em, kum jong i Ma Amdor, jong i Ari Suchiang. Kitu em ki shi an team ba hate ïa nga. Ïa kum ju dei ban pynïap mynta. Haduh mynta da ki don ki briew ba ki kren ei, kumtu ki comments ni ei kumta. Ngam ju da jingmut ngam ju peit syndon hi ruh. Namar ba dang sngap than kitu em ki long, long na. Ka pynsngewsih te, mynta ngam ju, mynta ngam ju peit shuh syndon nga ïaid beit khmat. Phi don em don te pa ba shit te. Em don da dei. Nga don. Phi don. Ba nga la ïam shisha ma nga ini te la ïam, la ïam, la ïam. Em nga dei la sngewsih. Ani. Te peit ïa kata mo. Ba ïam, ba ïam khun jong i, wei. Ni la ni ba. Hari jula. Wei, wei. Ni pang ïa film ma. Okay, te ka film aïu kaba phi peit kan ym dei ka film ba phi ba ïa hi. Ka film Sanam Teri Kasam, am peit ka film te. Tang, phi dei i briew, phi dei i briew ba romantic ne em? Te peit phi nga i ka romantic, nga te ba shu blak, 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 ba don por kita, kita. Ka don ni mo. Kumba sa khot ïa ni mo, ni khot ïa bad. Khot ïa cha ïa ba ïa leh long ruh long ram. Ïa win. Nga te ba shu lok hi ba long ruh is ka mo ba kini nga long ruh ba long ruh. Ïa long ruh. Por kita romantic ki pun nga te. Ju draw ada tattoo ne, draw tattoo ne em? Tattoo. Don ni. Namar don hani ha kjat. Balei nga kum kylla draw tattoo te. Por mynshuwa dang leit skul te, dang shong class 8, class 9 te dang nang khluit bha te, am te. Te la don te paralok jong nga draw tattoo, kane ning draw tattoo, draw tattoo la ïa draw ne. Tip ïa dung di pen, di pen kumto kumto bad ita i fabric. Te la dung am te la kum rough copy am ne kjat te mynta te da leit, da la shooting ita da i kumto te la i kynjing am te nga shu cover na kane ka tu ne ka babe te la babe hi kam ba shu cover. Nga pat sngewthuh nga kwah ban draw tattoo nga ai di do kompas nga shu draw na ne na kti. Tentu kan ïa dung bad di pen. Ni sukhan ha kan. Nga ai du tu sia, te ma em tu sia kulom. Tu sia kulom nga ai tu tu. Te hadien pat u jah la ka jah noh hi. Jah la ka jah. Nga pat de u don hangne ïa dung ani ko ngai tu phi pa dung ta am te paralok jong nga la pyndung te do pen kumto. Dang la long kumban khishit na tang la biang la biang sangeh na tang sangeh na ani pat long na dung shi dung dung shi dung haduh da long kum rough copy kan mynta la ba biang la he. Dang khynnah te shi leh shit kumto hi. Te nga ruh nga comment ba ïa lade mynshuwa nga kwah tattoo. Te mynta ngam don tattoo re.